Kapati CTV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kinoilam Jonga Khasi Student Union South Khasi Hills Kiliakandu your executive member Jonga Khasi Hills Autonomous District Council wapet yakatnat labor banyakaran halokamat kabala ki phalo bha kinisngi kata halo kajingmi kislip wrongly wrong stem but wrong ping kibaga KHADC kaash ki bar jilla hakador news pating ka kawai habakaran chikilat patai kubor hadim lami na kamrau EM President ke KSU South Khasi Hills usamna ribok ding do uliat ho bau EM ulapin syai haki baga district council kadamla banbe lani ban kendang ke bar jilla namar basyo bandrung hakani ke jilla keliyo jingbet na sarkar lima ka anyong bala jang sarkar jilla ne ka migalaya identification registration safety and security of migrant workers act hadim layo yakani ke jingpin syai bat balapin sngot ho baga district council kamdon board usamla ribok uloong banang ni syakmat ke KSU kendang nong bela bar jilla bakonomi thu shu ikislip bagi bar jilla kiyo naga district council lani ikot bagi bar jilla kiyo naga sarkar dekin panbet yaka police verification naga jaka ka bagi wan bakin pan ke NOC niki boshnong kibagi nong bela kilet bantre bela balada kimdon nikita artli ke KSU kan bekrat bet yaki te nagaliang jungi hadin bangi la syami media kuntu nagaliang kipai ba la sngu artatin aka jingi dai le si ka jing bom yastu jumut te nagaliang jungi ka seng ni su thu i ngi yang nong rim ban ngi rai rang ba nimdei ki barung haga seng badang menin menta ngiladon haga seng aslem barkani ka kam la juya ina kapor ten rei ngi la ekran syai ba ka jing sngu pla jungi kalong ka dei bitang yak slip mo namar hakipor bala dep ngin dilek ban ya khandra ye kikot kislah habi di dikhar ngiyo bi ya ka labor clearance certificate jongka council ni kumta jongka state jongka Meghalaya identification regulation safety and security jong migrants work act arajar arpo tengiyo tang kita arnre ko bakam pala manta kasnem ngilong bangiyo ya ni keslip kalong bakidon laki jong kilai rong kamut ba la ujong ubasan pi tedai na kalor kata kanong rem ngi ya kren ngasno bunchu ya kren na press ngin suthu te mentak sngi ngibu ko appointment banwan kendu ban ya syai tena kaliang EM badai pet jong katanat labor la pensyai ba katu ka slip kawai ka ba soi kamut kadai ba badang sa uta ulisi uba shimuai ude barim dai jong ka isi barim tenda depat ha katu ka shiteng bampat yo lisi bathamai ya katu ka slip ka bali pat la susang na kaneka da usket tiri jong ka Khasi Hill Autonomous District Council tenrai katu ka bathamai menta pat kamut katu ka banungkong kadai jong Yunis khongwar te kani ka bathamai bakhlem thok karteng junu kani kadai jong lisi bathamai ka batrikam nang ni sikmat tenrai habai dai bo to ka slip ngina kaliang kaseng ngila ong bangim sno tenan ba bat ngila pasat jingmut ru sya ka council kalong bai ba kumno la dalong ka bala baya kani ka label clearance certificate ka balong kum ka an jong ka council bakan pej hino daga district council bakan num ai list shu lane banum ai wa shu namar bangi ong kumno pila ban penti kena bakini ki breu ki bayo ban list ya ka labor clearance certificate tinum issue pathar namar ngi ong bayo tang bakin im ya ka baywa yo ki shu ai pathari dikar tedei halo kata kanong rim hendrai nagaliang EM la pensyai ba kimdon ya kata kaman power ban nagaliang ka council bakan peji tedei na kata kadaw ki hab ban ai wai lane ai list ai tendar sya ki breu shimet ki private ba hangtar ula batai bakidon saungut berhagaju kesngipat bakin le check ya kata kajaka haman ki jaka buat laki dila iyo mukana ya ka kila dep ben register mun hapok ke state kata ka safety and security migrants work act arja pau pada kila dep ben register muna na kaliang ka council ki ong ban lek ban but din da katu slip kemud da bashim hinyo spa dengka haswa bakin wanra ya ka kot sapok ka council tenrai na kaliang jongi ngi ong ba ngimkwa syu bunyo iya kani ka slip ngikwa bai bunyo iya ka label clearance certificate balada kimpat biang hiya ka kot bukan be no andrai na kaliang joki ki ong baka council kamdon bor bat kamdon bor ben be kamdon ya kata ka an ben be tina kaliang ka jongi ngila kren syai bai banang ni syakmat na kaliang ka seng nginya la ka jong ka kamram bat ngis thu baka tu ka label clearance certificate kamdai ka an ndrai ka dei tangkum ka kenja khajna bat kemusur jong ka district council namar kanton jingmut ayu ban issue ya ka labor clearance certificate na du mensua bar kumju bar keslip lada ngimla ban be ikibreu ki bom seu lane ki bom pan biang ya ka kot te kata ngila asno thu syai bat hagaju ka por na kaliang jongi ni ong ba
ngin pej bat ngin khmi habia dei bat ngin ya trelang bat ki klik nong sinsyar kamut ba ki klik nong sinsyar ki dei bendon ya ke ikhtiar ka ba kinom sya ya gini ki breu ki banabar ki banwan rong ha ka snong ka thau jong ki klem da jibyo jimbet na ki klik nong sinsyar te ha ka ju ka por ngela ya kren sibun na kalyang em ila pansyai ten rei ong bai bangin nomla ban pej da ka council ni hab ban IY bai sya ki breu banabar habia dei ka labor clearance certificate baraga ju ka poru nilai kren syai ba nang ni syakmat nagaliang kaseng ngim sange gijing khenrang ngin ya bet bat ngin nompet syu iru ya ka an jong ka district council nomor ba kani kamdei ka an nomor ba kimla ban be baraga ju ka poru ni suthu ba kamdon ka ikhtiar ban be kamut ni nimbes syu ya ka labor clearance certificate na do menta kasngi bar kumjuru wad ya ka Safety and Security Migrants Worker Act katuru habia dei bat menta nagaliang kaseng kila dawa hadu kipor bat au arjar opusau kila lek ban amen ndai ka basa menta kala de ban amen ka basa menta kalong baik stang gubernur te ya katuru habia dei bat menta sipor ngi tharai nginum pechu ka ba kanongrim jung kaseng menta ngin pej be ya ka e ka NOC ba piyo ni kikli no sansyar ba kisya ya pi ba pintre ha ka to jaka ka ba ar pat bangi dei ban yo ya ka police verification na ka jaka ka ba kiwan jung ni ki barjela katangin be sabia de menta nomor ba khakanik sipor nomor kalong sting palat war ya kato ka Safety and Security Migrants Worker Act ru ka sting palat nomor batang san phorun ka kato ka de bu submit tangi epic badi adhar nang thina po nong po kila yo banrung bantrei barhaga jo ka pon nagaliang jungi ngila stick bitange kata ar kamur ba pindiang ya ka police verification ya ka certificate ba pidai kita ki skill labor bangin itu barhaga jo ka poru ba pidai ban yo ya ka NOC na ki klik no social lakisha na em ya pi ba pinyarong banbu ikinong trade dakar ha katu jaka bar nga kerpat juri ki kontraktor ru ki bakidai ban penduna banwat ikinong trade dakar pensitom mela dei kum ba pi pensitom ban wayalam ya udakar nabar jongka ri ba i jongi na kabar ki state jongka Meghalaya pensitom lem ki prada operasnam ba pinwat khnang i prada operasnam ban belah ka jalala jong namar ngila ko akendu ya pi indrai kadai kamdai ka jingiane ya namar ngi ngieng hang ne kum ki pressure group ngimdai ki politik bangin ya buat politik sa hadin beladab ke election nyingi yang baik ya ke kanong rim bakaseng hina kapor daga dei muna ha kapor election ne daga dei pindlaya job election daga yang kaseng ngi khanra bai barka shus house new bok baga dei ha kapor ba privat isi mapi baraga ju kapor ba thau mi ene kunrum kanram reng ong em kata ga dei tang gajing snow thu bakla bar ke jing bom ya snow thu jingmut nomor ha kapor ba pensyai hang tia po majai ngi ong bangi snow artatin ya ba pi ong baka slip ki yo shwa khatsan sngi hashwa ban penbiang kot te nagaliang kaseng ikli kumno khatsan sngi kini orung shwa hashwa ban yo e labor clearance certificate klempat penbiang iki kot kata kadi gijing atatin jungi mano ban budin ye gini bangi yo i wat kita ki lisi ki barim ru hadu menta kini ki bathamai ki 4 budin itu ki slip ki bangi yo ki dei na udu benai ba ar ban na du benai ban reu ki lakut khatsan sngi rengi dang yo ita ki slip abangi le khanra te haga ju kapor ban nagaliang jungki ngi ong baki dei ban budin kapor ki ong bangin tip syai begini kibriu kitrai hakanu construction but ke ka kam ko bakile but nadu menu kiwan haswa benkut ya tak sispanyo pandai sngi bangin penmi no ten ringis ngotu biang-biang ba menta ka district council kamdon an banbe ita ki barjela but kamdon ru ka an ke baskem banyada na benta ka bri ka khendau ki ap ko jungi ngila sutu syai but ngis ngotu ba menta biang-biang bakila batai baka district council kamla banle ai te kani kadai ke jing apma na ga menta kathan jungi hi bro kawai lada ka district council kamdan ki an bat ki kandan ki babiang kanlong ka jingmai ki klik nong sinsyar bangin yabat klik nong sinsyar ha kanu kom lada ka district council ka troy te dei tang kata ka jingkli na kaliang jungi kaseng bale sing lo ba pide ki isi batmai penkelalem shnalem de ki an ki bakam perking le si ki bala ban yakun na kamenta ki prado prasnam jungi ki bade ki tribal area te tangkata hi ke jing kren bat nane khmat hi kaseng jungi kalong bai ba in mangi persyang hi ke jing khanra ka jungi hindai ba ngila kren syai bangi numpet chu ka slip bari ka labor clearance certificate na po ka council nomor ba ka council le ka issue ba ya ka labor clearance certificate hadin bakila dep yo ya ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Migrants Work Act arajar apong te kandan jingmut ayun ngila dep yo ya ka tu bandrung hangning in issue sya ka labor clearance certificate na po ka council ndre ka jing sisya ki don ki ong baka don ka act ba haswa ba kin issue ya ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Act ki don kam shwa banyo ya ka labor clearance na po ka council ha ka 6 scheduled area ndre ki ong mentapat baka state ka bypass te hagan gurukom ka state kanut ban bypass ka ya ka act kata te ka jingkali ka bangibu na kaliang jong kaseng kata ka dei stang ka council
ka banle nang ni syakmat kumno ban penskem ye kejing long trai kendau siap ha ka beri nyau trep jungi khasi tena kaliang jungi ngila ya kren syahi kumbala pensyai da kaliang IEM ila ong baik ba isu ya ka labor clearance certificate kalong baik hadin bakin dala dep yo ber register online ya ka mai khalaya identification regulation safety and security migrants work at arjar afau hadin bakila dep yo ya kata kila rep register ya kata te kamut ki pha buddin pat dakini ki bayo wai ya ka ni ka labor clearance certificate ki pha buddin haman ki site ban ai da katu ka slip ka bakat sansmi bakin muan penbiang ka kot ka slash apo ka council hadin bakila wan penbiang kot ka slash council kin sa issue ya ka labor clearance certificate tenrei na kaliang kajungi ka seng ngisngo ba kamiang nongrem habia dei berkata bar kamdan jingmut kumbang lakren meni kani kamdai ka an kadai tang ka khajana bar kemusur na benta ka district council ngila kren syai kata ruha IM bat yong hoi kelawan hagadur jong katai nomor ba kamdan bor benbe tena kali yang jungi ka seng kalong bai tang kata bang ngila ong bai ka labor clearance certificate ngi nempek kumju jong ka state ru habia dei menta ba kadang kala adep ban amen hu ajar apusau tenrei menta ka basa kadai bi gubernur ladakat 4 pas gubernur ya kato kamai khalaya identification regulation safety and security migrants work act ru ya gato ha menta sipor ngi ngin khanra be ngin nempek namar bangi don kam kumbingi ong menta sipor ngi don kam be tangya ka police verification bar ya ke NOC ne ki klik no inshallah ki sha ne MP bag fintrai ha ga jaka ka biki dei pek maki mo ramdan ta police verification baka NOC ne grama sto kalau ini bar jala ki sha nakalian jungi ka seng ngin be bar ha kata ka por la de tungku bono kono ka anyung sutu bangi don hok aga jaka la jong ladang ngimki aga ne ka kenti ba mentang sutu ngilapoi ka harandang bat mentan kumbengi ong ba ka district council kalong ko basenjor bat kumjuru kummen syukun mau no ya ga jingkren jung SCS law la de ong ba ka anjong ka district council kalong komiti khurat ibam danep ibu shumul mala ne la dayo ubre ubadon bor unda ot udukut hiudeng ta katangi khimi lenti ga ne ki isi ka betmai bukan penklanya kabor jongka kabut ba lada idei mo na ian ibarit ibaria iba kumnu ru ka syong kajing start jongki bakin penklan ya district council kenang ba iklik no sensiar ki bahap apo ka sik schedule area ngin long ki baklan bat ngin long try lo ka jong khendau menta kasngi nalor bangi kendu ya IM jong ka tanat labor te nakaliang dang men hagini kisngi ngiyo e kawi ki city ka ba ki address sangau presiden jong ki SU South Kasihil kalong ba baki pentip lem alor ka jing sya nyon jongki hangthi kalong ba kidon ya ka jaka hangthi hapan thaumdan ka bangi ong ka ichamati te hawa kidon ya ka jaka hangthi kidon kita ki dekhar ki basawai kata ka jaka te kata ka jaka kalong ba ki aiwai kpa jong i na du ba idang don tenre hadin baklat pa ki khun ki kwa bani hapan don kam hino ka jaka te kila ong ba kini ki dekhar ki basawai ki ba ki de ban mi no tenre kila ong arsin laisin kim tre ban mi te ka ju ka poru ki pentip sanga ba kila ong yu sordar ru ki pentip singi kaseng long bu sordar la license housing kili complain ru kimle ni te habia dei menta ka poi city sangi gaseng te nakale yang jungi habang iwan menta sa council ngi supun lang ya ki bhai jongki ba kinwan lang ban submit no ban address ya kani ka jing ujor jongpi sha UEM jongki ilaka kanang bu ula ban pej kat kum ka khendau siap ka ba ki khasi ki don hok ban yo bara ka ju ka por ngila ya don lang bar kaseng begini bhai ngila ong bai hapok khat saus ngi ai por ya ka district council ba da kanu kulenti ka dei ban shim ba kini ki try khendau hangthi ki di banyo ban pandon kam no e khendau klem dadon kanu jing le si kila ban aya ka jing mahami usordar ru bun sim no e jing kle kham kloi ne le si na kaliang ka council kam chim hi kata te habi dei kata na kaliang ka seng jongi ngi ap kata khat saus ni bat hadin khat saus ni lada mdon ki nu ki ban sim ya jing kle alor ngi na kaliang ka seng ngi hab ban le kum kisnem ki beladep ki bangi rap ban penbom ki ying jong ki dikhar ki bisna bi anya ka jaka jong khasi